member jong ke district council ba karne soshang haga jingkren kum ukongsan haga jingelang ban play ye omot saken mau jong usngap sings im wei ne gis im bakraw jong ka hima maharam ulaong kani ka du jong usngap im kam kren show henry da jing don jong uni umau mot saken mau hakmat kani ka college kadak man ken mau ye ka jing e jong uni uriu kraw ubakwa ba jaj ben riu jong i kan ne bat kum joru ban ken mau ye kimati ke bakraw ke baula le Hakaju hi kasngi uba kan soshang ula pliru ya karam ne kalintiya baki briu ke badan ke jingduna hagit khotmet kin yo pendon kam ban keu ban hier bat kani ka jingtei ka kot haga jingmang ka bakot saulak tengka lengba jongka ki HADC ya kani kasngi la sakhilang na du kinong hikai ki samla pule kinong kit kam jongka alumni association rangkat ki kme ki pa ki samla pule jongka ni ka snap em college maukrwan ya ke jingelang hai kani kasngi lapanya da ka Dr. B Marwin vice principal jongka snap em college maukrwan ka jingkren lengkot na Dr. KK Nongsi principal jongka snap em college maukrwan ubalapan kan mau ki katto kan ni ki mat jong jing sedang ya kan ni ke college bat kumjuru ya ka daw balate ya uni umamot jong usngap sings em nga sukuman siya ban don hakni ka program ka belungkot kabang yo ban sa plino yo ni umot sa kan mau jong ka college bat jong ka jat beri bolok ko bai bat ka bai ka benta karam ka ba nakaliang jong ka college kalala ban pendap bat ka jingya dong tilang ka jungi ka alumni hoj I sa kentiu yang bagadi ka inisiatif lanika jingno senyang jong MDC kamdei kata nilai keren haka governing body nilai keren du haka alumni committee ka jungi ka bangila long hakini ki benai bat mansam snamru bat nilai asu kia sisa na kabenta ka jingdon kam jong ka college ka jungi namar sibon ki ba nakaliang jong ka sorkar kanak tim kabawan hangni ka don sibon ban ujol ne ban complain ba kijing duna jong ka college kini ki sibenta kiba nakaliang jong ka college ka don ha kijing sa ujol ki bubun ki beta nakaliang ka jungi ngilia perkhat kai kalanti hoj kum UMDC bolong ru uban page lam ya kani ka dong ka than ki badon khndet kan soi kita ki scheme na po ka district council ngalapan sengaw iki banong ba hak committee ini persang ban ai no ka scheme MDC na ka banta kani karam kumalong babu kan ki bane bade kani ro ka yo new mod bat kani ki jisna kat ka jinglut kat ka jingdon kam ngin persang ban no senyang lomba ka MDC scheme kani kam dei na ka jingkwa jingle jong amarwai kadai da ka jingya menjurlang jong ka committee jong ka alumni association kamangidon hapo jong ka ni college ni sutu ba ka jingdon jong ka alumni kanlong sibata ban yarap ban yakit lam ban terong lam ka jingdon kam jong ka college la kalong hai bentala ni bor baretro kadai ka kamram gojungi bat nakaliang gojungi ka committee nilai perkhat bangidi benle kat bangidon kilat hoj nakaliang jong ki member ki alumnus barok khoj badon kidon la ka jong bentak bando senyang niladon gajing ye perkhat ba kidon sibun ki bentana ka bentakan di college ka ba kidon ki khna juni ki bam kotbor na ka benta ban siu ye ka fis ki ba long palat kata gajing duk gajing kerduk gajuki kajing temu juga dengan sengi kemalong di Madam Marwin kolong bangin yo ia keban unveil landai keban play ia unu mot sa jing kemau jong usngap sings em ia kebakum ka college ngila ai nam ka kerteng gejumu nam ta kajing tip jong piki students hagi prospectus ngila thop hai kata ba ia usngap sings em laka antat kisnam khat nhiều spa nhiều khâu but ulaklat antat kisnam khat raspa sokupra Madam Marwen bolong vice principal jongi ilana research apang jong u ngap sings em kadon ka kot ka bala penme ban ngangai baki dondu ki bala pule ka disokmen bai madam I le ekne ka benta ka bolong ka jipsa ji kan mau ka college ru tenrai hakwede ba kani ka sngi ku mangalong kalong kajing play ya unu maumot
Nitip ba udon uwe momot ia kabaka sorkar rengkat berkhima kila penyang hangtai po circuit house. Rena kaliang jungi ke college. Ni juesim menta hakabarakhe ya kalai poteri jong nai November kum kas ngi jong usngap se. Tianak tak daw man kapor ni haban lek hangtai penlong programs. Mapi ki students ki staff him juyo e kalat ban lek lang bangi lek tangkat tu kat ne. Kane ka penlong yang ngi kum ka management bangi hapan ni keren bala idon kam bandon dia une u mod sa jeng mau jong usngap sings hang ne po college nilai keren ni kata ka management ban ni skokmen sibun bang idon bat ni ka alumni association jong ka college hadin bakilayo jing tip ya kata ka jing kwa ka jongi ka alumni association kala shim ka jing ket kle lingba ka leadership jong u president balong MDC ka jong ka por ban ong ban kaliang ka alumni kin sayo ia kabanle e kabadon kam barkani ka jingtai unumot kalong ka jingtai ka jong ka alumni association kadi ka contribution ka joki tingi dai bani thapti na kapatakan ne ya ka alumni association